Kubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakir dog ying jongpi ki borsen siar jong Riboy district kila penjari da ka jingkhang dam ya ka snong kweng bat ya ka snong liar sluit ki bahap apo put usam jong ka umroi konstituensi hadian balai penyongut ki beri gilai bet ya ka jingpang COVID-19 la lap bakini gilai penyongut ki bakentop ya sipongut kisenrang ban ar penyongut ki kentai gilai bet ikani jingpang hadian bakila let ngolem ha ka wei ga yeng ya beriu ka bala jah po kani ka snong ha kini ki kindiat sngi bala dep urang ba snong jong ka kweng ha ka jing kran ba ka Batesi TV ulai tho ba wei ni kinong sok snong bala kham si tomjer la penkit no sha hospital kat ba ya kini ki wei pat ki basupang malumala ki bor sensia district ki labatha bakin sumarhi halayeng da ka jingpek ngor jong ki nong trei ka kwat ka khya bat ki bor penya chnong nakaliang jong ki bor sensia chnong ki la kerpat ru ya ka sarkar jela bahkan bu lem ka we ka corona care center Riboy district kumpolong ha East Khasi Hills district knang banirap ya ki nong pang ki bawan na ki longyeng ki bedong bat ya ki basongwai ba ken om ya kursom lang bat ki we pat ki bakot ki bakhya Hi ka kidat kini ki ba wan pai na ka jeng puli jeng ki te ha ka tu ka donru ka jingjia ka ba sosi ha ka ba atli ki nong song snong jeng ne ka snong ki klat ka wei ka klat ha ka lipotrik te ha tu ka lipotrik ni on tap ka wei kadeka wei kalong kami yang kaba song sang ni kini ki yap na namar ke jempang juki namar ba baro arngot ki dei ki bala ini ibai ba klan haswa idei bala one pine hospital isa ai din bala sai isa klan no di iba klan bar pade I klan I po hospital malawan raya kemudian dan I hakalai potrik di hakaying jong katu baklat baar kadon kawi ka kena kapuan na sebah di kadang song self quarantine di hadin jong kata tengi kemudian apa kaja kemudian kata jingjang is bu na ikah po yang dorban na kabantaban yada yaki pai ba di hadin jong katu kami kimi pandai ki jing kenja komple ini nak kalian jong kiwi pandai ki snong ha kabat kim kwa su ban kendu yang ki pai ban snong jong ne snong te hadin jong kata ke jeng ja apa kala ja tengi kumna kalian jong snong ku ban clarify kata langi ni baro nyila sakta nangim sakta te ni tho hadin balai ikut naka expect committee ni tho saka health department bakin wan le ikar random test hadin bala wan pade hakasni keba nangkong santrik kiyo kan rimut kiba long positive di hagasnya kebadan kong kiwan gembalai spa tamut dekat bagi pai banang senang jingi kidan kemba praspa tamut tingi request yang iki bakin continue ya ka random test akan retorik ki nong one test kila one pai bahi empat la yo ki positif na kaliang jong senang kuen live phone rungut bat iwe na kanika senang liar slide kita ke bawah do positif hadin kata ti ka jingtip ke kalalek saki bor peniak jong distrik saka distri maka langbau video di nong cuman mo hadin kata ki penjari no ya ka micro quarantine mo yo ki penjari katu di hadin katu
Di la penjeri ya ketu te la manaru ingi kipai ba kiwei ru bangin nom la syu ban ya khle ngin nom la syu ban ya mi ban lek ban wan bat kala don kum ka kerja micro lockdown ke maki ong mo di na kata ketika jeng sedang jengka di hadin jong kata na kaliang jangka health department kila wan ki medical team jengki ki wan habaro lai south likis ni haduk mentah ki wan ai ki dawai ki desen kat ba don kam te bat ki na kaliang jangka health department ki la yele stambat ngi ban miet te ngi penpau ki jeng ngau ngu ya ki tu ki team member mo ki doktor ki nurse bat ki wei ki bala ya sha ki bala ile stom na ka benta ka jing bit jing bang jong i kum ki pai ba no so te hadin jong ka tu padengi yo ki jing rap ka tu bat ni na kaliang jong MDC jong ka konsulsi ba kum ju ru na ka liang jong MLA jong ka pinju konsulsi MDC UI kumbalai pu berni ukau ha ka ba ni layo ban ya sam mar kendiat kat ba ni la ban yo sini tu MLA udang penpoi menin tu la paket arpon yo teli paket lai pun yo teli paket ki ba ngi ha ban ai tang tu bi positif te ngila depan distribusi gitu kembal apa ni kilai pun yo ngot ki don ba isnong kila kena self quarantine ne datang itu yui ibadi positif ila la wan sauno dak ko ambulans ke ba piu mentah itu ide ila long serius kes ngi ila long serius tanga menin janmi ngala kontak ke doktor bangin le kamno te doktor ngin sepe la sai nomor ngim la suban arrange kili na kadau ba kalamit han ba ngim yo kontak sa district headquarter di menem step masuk sai gam tu ngala kontak biang di ongan safai di kali ba in hablik satai support district headquarter di tu ka kali mentah ka 108 ka wan sim itu we ibalong serius ha ka ba sedang ni na kaliang jengi kina punya senong ngimla bantip nomor pa kalong kita nomor ba ngi ateng hoi ka jing yap brio haki arteli gi to ha tu gisni kidon sibon ki brio kibuan na jawai kibuan na sora kibuan na silong kibuan na berni nongpo komta tata te pi ngimla ban tip la ka sedang gumnu hakanu urkom ka wan te ngiru kabu hagi tinggal andrei kai ka ba ngilap mo kai ka ba ngilap kalong ba kibriu kim kuat suban penduk ni de kene kalau penlong ini ban lum ya ka ekstrip committee wood katu ka covid committee wood ba ngin pentip saka sarkar ba kinla ekaran doktas na ka bantaban verify ngi len ban long ayu yang te ti kita nyemla ban keno iano ino nomor kadon ketu jingja kawai kebar kedeka jing ya ka jingwan program jongki katu kene ki self group hakabaki wan ban penlong program ini nang ta kadon ru kanika
ka model weaving ni hang ni mani tu pi ba kibri nak leng kiwan tersitar ban wan pe gitu ki tradisional ayu di kala banlong ki Korea na kituru na nena kitu ki salhung na nena kitu ka jing yalang pai ba ha katu kasing bangi ya tabriu kata unom la ban batai nomor pa ngimtip ya ka balong tikna ni ngidang lek menen bati medical team ni pan lek pai ni lek pai tu ni airu katu ni ki dawai na kaliang jong ka help kat ba ki don kam don ki ba sip ki ba jerho ki ba pang sedam lani kitu ki bomla ban kren ki don ki ba long relief ki ba boni ki ba long relief ki don we arangot ki ba badang long kam serius nga ngau ngu sibun ya ka health department ba kumba ngalap hakani ka kanti kibri ki sacrifice shisha namar ba kim ju khanh ka met kim ju khanh ka sing kim ju khanh ka step ka kiwan kam sange ki komentar doktor apa lagi jemput kamu uang kami di ngai ka kumbang alap ka health department rengkat bat ka tim jongki ki la tresitom sebune ka lalong ka jingarap ka bakraw hai ni marngi hang ni longon ta ngimda tip has pang ka health mo te ki an jong ka ki kumlungin le la ta jia kum gini ki kes kumlungin ngeni rap la ki jong gibri la da kim don maki kala bu jing ni ten re ni don bok ba ki ni ki medical team ki don ka kan ba ni kim ji ino ini ka long ki jing rap ko ba kra ba ni ka masis ko ba ngadon na ka banta gi ka ki prasna ba kim de ban thank sting namar ba pi ha ki jing ya kren sarum sanang ne kibri khambun sin ki khan sting ya kane ka jingpang kyong ka tu ka po kumta ka tu ko kumta re kumpang asyam hang ne hasenong jingi menta ngaru ngangit bagane ki jingpang ka kalong ka pa stat hadu kata ban rap kai ti ki parasnong mo ki bompat yo yang kane ka kis ki dei ban long ki bo husia ki ban bo di ka protocol kumba ka sarkar ka tha ngim dei ban sai la ya kanu ka jing batai ka ba ni yo na ki bor sarkar na ne na khamtam na ka yang jong ka health department ka ba kongsan ka ba ni hap ban na kaliang jonga ngamda don kanu simpan po henry kinu mo kiba la ban yasno ti hakabakum kane ka por ti ni pediang da ka pasang bagong kusnong mar na kaliang jong si kumang family nang ta na kaliang jong ka world mission kumba la wan perkamti ingi hakane kasu tenre la don kirusimat tane na kaliang sokan kibala ban penyo hangi ki jingerap mo ti ni priang ni da ka basoma kumbang syam hakane ka kanti ni kabu jinge ingi kum jinong pania snong ti baladana kaliang jong ka sokar kala ban bu ya ki kenja karantin lani ki ying ki bakrapang ki room ki bakrapang ban yarap ya ki bakum gini ki kis ngai bakadon kam ha gini kising namar ngatrai om tanggas nong jingi ke ba
kabala ya kendo ikini kicing lewat kiwe itu senang lada kani ka kes ka break out hakanu kuno ka jaka ngatai ni kinong kendong nyim pat biang adu kata-kata nama nisong ki yin ki bakim ki batnya mo ti lada jaba we ne ki me dekat jang yang unyo ka kum gani ka kes hang nu in bu nyim don accommodation ti kum ka kanja accommodation na galeng jong sarkar mo ka ban yarap ingi ki pai ba ki bayo ikan ka kes kan yarap sibun lada ka sarkar kan bu hagana gunu ka jaka mo na ka bantaki positive case